Ka Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit ha ka 14 tarik Lber ka la ïakynduh ïa u Officer in Charge ka Anti Infiltration Check Gate Byrnihat ban pan ka jingpynshai halor ka jingjia kaba ju jia na ka por sha ka por ha kaba la ju don ka jingwan rung be-aiñ ki bar jylla khlem ka permit. Halor kane ka la don ruh ka jingkynnoh ba katto katne ngut ki nongtrei bar jylla ki la siew 4000 tyngka sha ki ophisar ban rung lyngba ka gate ha ka 12 tarik u Lber 2023. Katkum ka jingïathuh u Organizing Secretary ka KSU North Khasi Hills District Unit u Bah Lester Nongbet u la ong. Ha u snem 2013 ka la don kane ka Workmen Act, hynrei ym treikam. 2016 la pyntreikam ïa ka MRSSA, ym i ba kan treikam hangno hangno ruh. Ha u 2019 la shna ïa kata ka by road, by lane kaba ngin ong ban pyntreikam ïa ka MRSSA. Hynrei ngi sngewthuh hadien ka jingwan jong Covid la khang noh ïa kata ka jingtalasi. Hynrei mynta u Covid u la jah, ka MRSSA ruh ka la jah. Te kane ka dei ka kyrwoh kaba shai sha ka sorkar jylla ba lada kim lah ban buh briew ha kine ki check gate jong ka sorkar jylla, namar kumba ngi tip mynta hangne ruh don tang kumba 11 ngut. 11 ngut na ka bynta 24 kynta ka shem jingeh bha ïa kine kiba don hangne. Te kane ka dei ka kyrwoh kaba shai sha ka sorkar jylla ba lada kim lah ban buh briew, lada kim don briew, pyntip sha ngi ka KSU, ka KSU kan buh briew na ka bynta ban pyndep kamram ba ka sorkar jylla ka dei ban leh. Bad khyndiat ruh hadien ka jingïakren bad ki in-charge jong kane ka infiltration check gate, ngi lap ba ïa ki bar jylla haba ki talasi, ki talasi beit tang da ki EPIC bad ki PAN card. Ym don kano kano ka aiñ kaban teh pyrkhing ïa ki.